Kani ka All India Radio Shillong ka khubor man pulia phiri meri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor man tak step. Ye kendo ka menteri rang badu jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina yo menteri rang badu kari ka Narendra Modi ban pen khlan ya ka jingdei padeng kini ki artali ki bamarjan. Penko buram ka Presiden Draupadi Murmu ya kino hikai ki bla syajid banyo ya ka National Teachers Award arajar arpuar. Sekolah ka North Eastern Hill University berkija ka puli ki ba pher banyak tres ngau jingmut lang ban kentiu ya ka tho ka puli. Ki khubor ki ba banya. Ka menteri rang badu jong kari Bangladesh ka Sheikh Hasina kala poi hanong ba Delhi nin ka singi ha ka jingwan ka ba saus ngi jong ka sha India. Kelaikiran menteri rang badu kari Narendra Modi halor ki jingdei hapdeng ke India ba ka Bangladesh barkan sekran ru bad menteri ki kambari ke India Dr. S. Jaishankar kumjuru bad ka Presiden Draupadi Murmu lemru Vice President kari Ujaideep Dhankar. Menteri rang ba ka Tripura Dr. Manik Saha menhin ke siulai kendu menteri rang badu kari Narendra Modi ha New Delhi haswa ka jingi kendu hapdeng ki menteri rang badu jong ka India bad Bangladesh. Menteri rang ba jong ka Tripura ula pensngau ha Modi ya ka jingya jong ka trei ka ta menta habun ki liang kong ki projek trekam ha ka kot ka khya ka pule puthi ka khaye pateng bar ki jingte habun tli ki kampen roi. Kaladan ro ka jingkran halor ki projek blai trelang da ka sarkar pedeng ba ka sarkar Tripura. Dr. Manik Saha ong ba menteri rang ba do ula pentikna ba ka sarkar India kan sa aishu e ka jingkershan ka badan kam na ka benta ka roi ka par ha ka jela Tripura. Lara kiri ekmenne ka singi buram jong kino hikai menhin ka singi ha barok ka wei kari India. Ya ka singi buram jong kino hikai la jura khi man nausnem ha ka santrek unai lor ka badai ka sikha jong ustad shempang ka pule puthi ubadai ru Presiden barim jong ka India Dr. S. Radhakrishnan. Ka Presiden jong ka ri ka Draupadi Murmu ka ong ba ka jing ai jing hikai ha ka jai kitin try la jong ha ki subject ba pher kani ka board an pen khlan ya ka sap puli jong ki khna la ka de ha ka science ka social science la ni literature namar kata ha ka national education policy arhajar arpho la bo ki kindon trekam ki ban penurlong ya kate ke jingthu ka Presiden kelakran ya kani ka por pen ko buram ya sauhun rengot ki no hikai ki blasha ajiet ban yo ka national award ha New Delhi ha ka sngi buram jo ki no hikai mennin ka sngi menteri rang bado kri Narendra Modi ai khoble ya baro ki no hikai khamtam ki no hikai ki batreshtom ban sam ya ka jingkimen ha ka liang ka puli puthi ha ki jingmu chi prakhat jong ki samla puli ha ka karwa khobor jong Modi ula kan mau buram ru e Presiden barim kari Dr. S. Radhakrishnan ha kaling ko snem sing ha jong mennin ka sngi Ringkat bakari India bara khowai ka jela Meghalaya ru kala rakhi ka sngi buram jogino hikai menhin ka sngi da ka jing ipu iping ka bakrau ka tanat puli puthi jong sarkar Meghalaya kala rakhi ka sngi buram jogino hikai ha ususu tham auditorium Shillong ha ka jing kren jong menteri ka tanat puli puthi bal akman rumboi ulo ong ba kam shim la long satya ka basuk na ka banta kino hikai ban pen kelai ka jing hikai ha ki kamra puli sha ka jing hikai online hinrei da ka jing treshtom jongki kila la ban job ya ka te ka jing e da ka ba ai ka jing shakri ka ba bhatam e kat ba kot bor ha ka por khlam covid ula ko bor ba kino hikai ki kendo shibon ki bai pat ki jing e kom ka jing bam ya biang lang ka tulom ka jing slam banyo tulom bat ki bai uang ba ka sarkar kan yai treshtom ban yo wen ya kini ki jing e ba kino hikai ki kendo ubala kmen nomboi ula ai khuble ye ro ru ya ka gamchi timre ar marak head teacher jong ka educator higher secondary school William Nagar kabla sha ajiet banyo opdiang ya ka National Teachers Award arhajar arpuar ka sarkar Meghalaya kala pen ko buram ya khatlai ngot kinong ai boj ha ka singi buram jong kino hikai na ka benta ka kam shakri ka bashir hem ga jongki ya ka teachers day la rakhi ha Baroki district jong ga jilla Meghalaya ka school ba North Eastern Hill University nehu menhin ka singi kala soi ya khandai tli ki so scholar banya tres ngau tho jingmut lang bar ki jaka puli kum juru ki karkhana trekam ki ba pher ha ka singi rakhi ka singi buram jong kino hikai ulat ke jela Meghalaya Satyapal Malik ubala dan lang ha ka te ka singi ula ai ka jingero ikino hikai ki ba ai jingnang jingtim ban pen roi ki samla puli ulat ula bernap susu da ka boong ba ka nehu kala shim ya shibun ke senjam ki berat ba hakaliang ka jingkentiu ya ka puli puthi kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong
Ka University Grants Commission UGC menhin ka singi kala play ki scheme fellowship but research grants ki bathamai ha ka singi rakhi ka singi buram jong ki no hikai la play ya laijat ki research grants but arjat ki fellowship scheme kita ki long ka Savitri Bai Jyoti Rao Phule fellowship na ka banta ki khun gan thai ki ba marwai ka Dr S Radhakrishnan UGC post doctoral fellowship ka fellowship na ka banta ki no hikai bala shong thai ka research grant na ka banta ki no hikai badang don ka kam bat ka Dr DS Kothari research grant ka balong kerpang tang ye ki no hikai ki badang shurung thmai ha ka kam Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi min ka singi ulakan mau buram ya wei ni ki ruslur ka ri ha ka jinga ki laitlut u VO Chidambaram Pillai ha kaling ko snem singi kha jung haka karo akubor jung Modi ula ong ba ka ri jungi ka kitram ha VO Chidambaram Pillai na ka banta ki jingno senyang ki barat ba jung haka jingi ki lai lut Menteri Rang ba do ula ong ro ba Pillai ula penlong kongsan ban pen klanya ka yo ka kot khnang ba ka ri kan long ka ba shanya hala ka jong ka bor ki jing perkhat ba khrau jong VO Pillai ki dang ye aiman sim ye ki nong India tat hadu kini kisingi Menteri Ramba ka Meghalaya Konrad K Sangma menhin ka singi ula penyat ya ka jingelang juki menteri ki bay perkhat halor ka race course ka ki casino bat ka online gaming ya ka bala penlong ha New Delhi kam hadin Konrad Sangma ula ong baki menteri kin sa ngap thu ya ka jing ai jingmut na ki nong khmi ka an hadin bala shong jingelang shwa bat ki kin hun trekam ki ba pher bat ki menteri kin sa iPad ya ka kai phat anda la dep pen biang shwa ya baro ki jingnan kam ha Meghalaya saungut ki breu ki le thamai ukhnyan jingpang corona menhin ka singi bat ki active cases hakne ka jala manta ki don praphongon menhin ka singi khatwengon ki breu ki la lan ukhnyan jingpang ki bale jingkot baro na ka COVID-19 hakne ka jala ki long khandai pusaw hajar hinyo spa khandai phunyongon idun we nong pang na West J&T Hills District ibala khlat no menhin ka singi ne ki jing shitom ki bede ka COVID-19 bar ka jingya breu no ka khlam COVID ha Meghalaya kalong shihajar hendus pak khat khandai ngut tat hadu menta ke India kala sakhi ke jingo kempang COVID palat san hajar khandai spa ngut ki briu menhin ka sngi ha ki benta ki ba pher jongkri ki active cases ha India menta ki don san phulai hajar khandai spa nyo pusaw ngut Menteri Bapet ya ki kampan roy ki than nong kandong ba hamlat san doling menhin ka sngi ula bo yo mau nong rim bantai ya ka yeng ka pathamai jong ka Milliam CNRD block office ha block headquarter ka badan Hasan Mer Upper Shillong habakran ha kate ka jingelang ba hamlat doling ula ong ba ki block office ki trekam kum ki jingking ki ba penya so ha pring ka sarkar bat ki pat ba na markata ka long ka ba kongsan ban penbit penbiang ya baro ki jingdon kam khanang banyo ai ka jing shakri ka ba kham janai ulai thuru ba ka sarkar kalamang shispa arpho klur tingka ban kentiu ya saupo teli ki block office ha ka leng ka jala ka mamot lai klur tingka na ka banta ka wei pa ka wei ka block menta lala ban pendap ya ka jing tre pen pha ha hnreu teli ki block Kaseng Congress kala penbet man penlong ya ka Bharat Jodo Yatra ba ka General Secretary ka Badairu kanong aiktin jang ka Assam Pradesh Congress Committee ka Bubita Sharma minhin ka si ka pentip bala play ka ni yatra da ka jingthmu banwan ra ya ka jing yatali hapadeng baro kinong India ban yeng persha ya laitli ki jing e ki bala nang kharoy ki bakanthop ya ka jing ra shiliang ha ka yo ka kon ka jing ya pat ya prah ka emlang salang bar ka jing sha rong ya ki hok ki badan ha kariti sin shari Ketika yatra kan sedang naduk lasai kasni ke Neutrik Nailur na Kanyakumari bat kanya Syaduk Jammu Kashmir lingba khat artli ki jella. Haswa bangin penkut ya kini ke kubur sashi sen pat kini hilong kimat ki bakongsan. Ya kendo ka Menteri Rang Badu jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina ya Menteri Rang Badu ka India Narendra Modi ban penklan ya ka jingedai hapdeng kini ki artli giri ki bamarjan. Penko buram ka Presiden Draupadi Murmu ki nohi kai ki blasajit ban yo ya ka National Teachers Award R1000 RPR bat soi soskular ka Northeastern Hill University ber ki jaka puli ki ba pher banya tres ngut ho jingmut lang ban gentiu ya ka tho ka puli katu kani ka khubor ka kun bakalawan spina ka All India Radio Shillong sngob haban apat mentase ka program ka ban bot